15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Hima Sohra ha ka 20 tarik u Jymmang 2026 ka la mih shakhmat ban pynshai halor ka jingdon ka kynhun ki khlieh nongsynshar bad ki rangbah na katei ka hima kaba la wan ïakynduh bad ai ruh da ka jingthoh mynha ka 18 tarik u Jymmang 2026 ha u Bah Denzil R Chen, Executive Member uba dei khmih ïa ka tnat Elaka Administration jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bad pynpaw ka jingpyrshah ïa ki jinglong jingman hapoh ka Hima Sohra. U Bah Edmund Kongsa, u convener ka Synjuk u la ong ba kitei ki briew kiba don ha ka kynhun kiba kynthup ïa ki sirdar bad ki rangbah shnong ki dei kiba la wan ban ïadon lang ha ka dorbar jied syiem jong ka dorbar hima ïa u Maremdor Syiem ha ka 3 tarik u Naiwieng 2025 bad ki la da soi ruh. U la pynpaw ka jinglyngngoh bad ong ba imat ki la buaid ha ka por ba ki leit ai jingthoh sha KHADC ban pyrshah ïa ka jingai sanad. U la ong ba kam long kaba ïahap ban ong ba ka jingjied syiem ïa u Maremdor ym shym la long katkum ki riti dustur thung syiem. Kumba nga paw ha ka 18 tarik u Naiwieng 2026, ha kaba la don katto katne ngut ki sordar shnong kiba la wan mih shapoh District Council ban pynsangeh lane ban ong ban ai sanad ïa u syiem ba thung ha ka dorbar. Nga sngew ban wan rah ïa phi ka jingpynshai kumne. Bad ka jingkynnoh ruh ka long ba ki don tang katto katne ngut kiba leit mih ha kaba sngi hapoh District Council ha ka 7 tarik jong u bnai ba san. Bad katto katne ki briew kiba ym don ki synshar. Hynrei ngan shu pynshai ïa bapli kine ki sordar shnong. Bad ki ong ruh ha kawei ka liang namar ba ma ki kim tip bad kim ïoh ïa kata ka shithi ba long dorbar ha ka 3 tarik. Hynrei sa wanrah ïa phi ïa ka jingshisha, ma ki ki la soi ki la sign ïa ka jingshong dorbar jong ki ha kato ka 3 tarik. Te ngan shu pynshai kumne kumba ki kynnoh ha kito ki sordar katto katne tylli ki shnong. Ngi don haduh 32 ngut ki sordar shnong ha kato ka sngi ba wan mih hapoh District Council ha ka 7 tarik. Bad saw ngut ki secretary kiba representative na ki shnong ki jong ki. Bad ar ngut ki executive member na ki ar tylli ki shnong, lait noh ki kyntoit. Te ka jingwan jong ngi ha kato ka sngi kam dei ba ngi leit ha ka jingshongshit, hynrei ngi leit ha ka jingkitkhlieh ban dawa ïa kata ka sanad ba ngi la dep jied ïa u Maremdor Syiem ban long syiem ba pura jong ka Hima Sohra. Te nga sngew kumban shu pynsngew sha phi ki media ha kaba ïadei ka phang bad ban pynsngew ruh kyrpang eh sha ki nongshong shnong lane ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra ba phin ym shah bakla. Phi i ka jingmih katto katne tylli ki shnong ka dei kaba u sohkhliang bad u ing tyrkhong u la slem bha uba don ha ki shnong kiba hap hapoh ka pud Hima Sohra. Namar na kawei ka shnong ha kawei ka shnong ki shu don kine ki jaka ïa ka jingpud, kine ki dispute area. Te naduh ki por u Syiem John Manik, u Mynsing Syiem bad ha por jong u Bah Imphriman ruh ym pat lah ban pynbeit ïa kine ki jingïakajia pud hangtei hapoh jong ka hima. Ym tang hapoh ka hima hynrei wat shabar ka hima ruh ki la don ka jingïakajia pud bad kiwei pat kiba dei ki elaka lane ki hima. Te ka daw ba pynlong ïa katto katne tylli ki shnong kiba mih ha kato ka sngi, ngan pynshai sha phi, nga tharai kine ki rangbah ki tip ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba long. Wat na ka liang jong u Syiem jong ka Hima Sohra ha kato ka por, u Bah Imphriman Singh Syiem, u la don shibun ki mukotduma lane la don shibun ki jingujor hapoh ka office ka jong u. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ka office jong SDO Civil Subdivision ruh ki la lap ïa ka jingshisha. Bad kumjuh na ka liang jong ki police department ruh, katno ka jingmih ka jingkynrum kynram, ka jingïarah wait, ka jingïarah stieh hangtai hapoh Laitduh, ha kaba ki ïaknieh jaka hangto. Bad kane ka dei kaba pynlong ïa kine ki briew ba kin wan ban ym kyrshan ïa u Maremdor Syiem, ba long syiem, ba la dep jied lang ma ki ruh ha ka 3 tarik imat kaba ma kine kiba don kwah ban wanrah ïa ka suk ka saiñ hapoh ka Hima Sohra. Te nga khot mawer ïa kine ki sordar ba phin ïatreilang bad ngi ka kynhun ki nongsynshar ban wanrah ïa ka jingïabeit ïalynti ban ïamih lynti lang ba ka bha eh ba ngin ïatreilang kawei ban wanrah ïa kata ka shongsuk ka shongsaiñ hapoh ka hima khnang ban ïoh ïa u syiem uwei uba pura. Namar kumba ngi ïohi ha kine ki sngi ba mynta kaei kaban jia bad kaei kaban long hapoh ka hima lada ym don u syiem uwei uba pura ban synshar ïa ka hima. Haba ngi phai ha kaba ïadei bad ka jingmih ka kyndrum kyndram katto katne tylli ki shnong ki bym treh ban ïasnoh kti lang bad ka kynhun jong ki khlieh nongsynshar, ka dei lehse ka dei ka jingsngewtynnat jong ki ïa u syiem khynnah uba ka hima hi ka la jied ïa u kum u syiem khynnah. Namar ha kato ka por ngi kynmaw ba u Bah Imprima Syiem Syiem bun ki por kiba u don hapdeng ka jingshitom, nga tharai baroh phi tip mo. U ïoh ban sumar ïa ka kpat ka jong u ba shitom slem. Hadien kato u ïoh pang sa ka jingpang shini. Bad dei ha kane ka por ba ki briew hapoh ka hima ka jong ngi, ki shnong ki thaw ki don hapdeng ka jingïakynad pud. Te hynrei u Madan Dorobati u leit ban pynbeit ïa uto u pud u sam bad ban ong ngin sa pynstet kane ka kam khnang ba ngin lah ban wanrah noh ïa ka jingshongsuk shongsaiñ. Te hynrei ka sngewsih pat ka long ba ha ka por ba u Madan Dor u sdang ban shimti ïa kane ka kam ban pynïaid kum u syiem khynnah, u Bah Imprima u la don noh hapdeng ka jingshitom kaba jur bad u la khlad noh. Te ka dei kane ka bynta kaba imat kine ki briew kim kwah mo ïa ka shongsuk shongsaiñ, imat ki kwah sah ban pynïakajia bad ïa ka hima. Ta ka daw nga khot mawer ïa phi sa shisien, ko sordar ba don burom jong kine ki shnong, ale ngin ïa wanrah lang, ïatreilang ban ong ba ngin leit dawa lang ïa kata ka sanad na ka District Council ba kan pynstet lane ba kan ai noh, khnang ba ngin ïoh ban ïa shongsuk shongsaiñ ha kiti ki shnong jong ngi kiba don hapdeng ki jingïakajia pud na kawei ka shnong ha kawei ka shnong. Kumba phi ïohi ha ki lad pathai khubor ha kine ki sngi ba dep, aïu ka jia hapoh Hima Sohra, ha kawei ka shnong hapoh Laitumkhrah. Namar ym don syiem, u Laitumkhrah ba plie ba ïohthiah kynjai, hynrei la don ba wan skud jaka katba ki dang ïohthiah. Hynrei ynda ki leit peit, ynda la ki leit thiah ki ïohi, oh, ka jaka jong ngi la don ba wan skud pud, skud sam. Ngim tip mano ba leh kato, lehse ki dei ki khun jong ka Hima Sohra kiba ïa kap pud kap sam ha kato ka jaka. Te dei na ka daw phi lada ym don u syiem ba pura em, kan wanrah ïa ka kyndrum kyndram, kan wanrah ïa ka jingeh bha ïa ka hima ka jong ngi. Te dei na ka daw lada ngin pynslem ïa kane, kaba tieng bad kaba ma ka long ba mynta ba ïoh ka mih ka saw ka sian ka jingïapynïap, ka jingïarah wait rah stieh. Mano ban shim ïa kine ki khlieh? Nga te ngan ong beit ba lada na ka liang jong ka District Council kam ai noh, pynstet noh ïa kane ka sanad ïa u Madan Dor, lada ka mih kano kano ka jingïaumsnam ha kiti ki khun syiem, para khun syiem, bad kumjuh ruh kine ki khun syiem bad kiwei pat ki hima ba don shabar jong ka hima bad ki elaka, ka jingkit khlieh kan long ka District Council. Namar ba District Council kam imon lada ngi peit ban wanrah noh ïa kane ka sanad kaba ngi dei ban ïoh noh, hynrei ka la shu buh man da uto u acting chief hynrei ban pynïaid bad katto katne ki executive member ka jong u. Te kane kan wanrah shibun ki jingeh na ka liang jong ngi, ki shnong ki thaw kiba hap hapoh ka Hima Sohra. Te tang shi kyntien shuwa ban pynkut, nga shu buh kane ka kyrwoh shapoh District Council, ba ko District Council ba don burom, kumba ba phi kren ba phi ïeit ïa ka ri, ka jaitbynriew, phi kwah ban pyndep pynsah ïa ka riti ka dustur. Pynstet noh ïa ka sanad ban ai ïa u Madan Dor, ngim kwah ba kino kino kiba mih, ngim kwah ba kino kino kiba, ki jinghuri hura, lane ki jingïohsnam ha kiti ki shnong ki jong ngi kin mih lada phi pynslem ban ai sanad. Bad lada phi dang pynneh khun jaka ïa kane kaba ki khun ki hajar ki donkam ka sanad, kynmaw ba na ka liang jong ngi ki khlieh synshar ngi la pynkhreh shibun burom ban ïaid lyngba ki lynti kiba ha jrong, ban lyngba ki lynti jong ka aiñ. Te ha kane ka bynta nga shu kyrpad sa shisien ba ïa ka District Council ba kan pynstet noh, lem kumta ngi ruh ngin pynstet ban pynkhreh shibun ki khulom ban ïaid sha ki bor jong ka aiñ. Kine ki sordar, ngam tip kaei ka daw ba ma ki ki ïa pynbeit, ba ma ki tip ïa pynbeit hapoh Patakhiat, kane tip ïa pynbeit haduh Banshar, ngam tip. Namar ba ha ka 3 tarik ki la ïashong dorbar, mo, naduh ka por 10 baje bad naduh ka por 2 baje ki la ïasoi, ki la ïasaiñ ïa ka jingshong dorbar. Hynrei kaba sngewbha pat ka long ba pleng pleng ki ïathoh, ki ïashukor, ki ong ba ngi kim wan dorbar, ngi ïoh ka shithi ïa ka 3 tarik haduh janmiet. Te nga pynshisha hangne, nga wanrah ïa phi ïa ka jingpynshisha, peit kane ka proceeding jong ka dorbar kaba ngi la shong ha ka 3 tarik jong u bnai uba 11, 2025. Te peit une u sordar jong kane ka Nongsteng, mo, u Jakar Kharshindi, une u la soi la saiñ ne, namar pun jong u na. Nangta une u sordar u Jiren Soptun, uto ba kren ha katu ka sngi ban ong ba u tip ei. Une u headman jong ka Umblai, une ruh la soi la saiñ tu kane ka tip. Nangta sa une uwei u na Mumang, uto u sordar ba kren ha katu ka sngi, une ruh la soi la saiñ, sordar Mumang, u Majaw, mo, une la soi la saiñ, peit namar phone jong u don ne. Te kumno kin ïa kylla ktien, mo. Kata ka daw ong ïa lehse ki ïa shongshit, mo, ki ïa ong ïa lehse District Council namar ngi saiñ. Lehse ki lah ban ïathoh kane ïa kata ka jingthoh District Council ïa ha ka por shongshit kiad kane ha ka por ba ngi ïa shongshit ha ka por ïa dih ïa bam ha ki restaurant lane ha ki dukan sha. Na ka liang u Bah Kyntiew Khongshei, u Secretary ka Raid Mawshuit, u la pynshai halor ka bynta jong ka raid ha kaban thang pynkhuid ïa u syiem uba la khlad noh bad ha ka jingjied ïa u syiem uba thymmai. Halor ka jingmih ki khubor kiba pynpaw ka long ba ka jingthung ïa u Maremdor ka long khlem ïaid katkum ka riti dustur. Nga kwah ban pynshai hangne ka long ba ka jingshah kam bha ïa ngi ba ngin ïathuh lane ba ngin ïathad ïa kaei ka kam ïing kam sem, hynrei jait ba ki la pynmih ïa ka khubor khnang ba kan ym long ka jingïalam bakla ïa ki paidbah kiba bun kiba lang. Te ngi wan hangne ban pynshai ka long ba hapoh ka dorbar 12 shnong hi ba dei ka Raid Mawshuit ka dei ka headquarter lane ka dei ka khlieh duh ïa ka dorbar 12 shnong, bad ha ka dorbar 12 shnong dei u sordar jong ka Raid Mawshuit uba lah ban long u chairman. Ym lah mano mano uno uno u sordar bad ym lah ruh ban jied namar katkum ka riti dustur ba dei u sordar Mawshuit uban long kum u chairman jong ka dorbar 12 shnong lane u headman dorbar. Te ngi pynshai ïa hapdeng bad ha ka jingthung syiem. Hadien ba i Hriman thung syiem i la khlad noh ha ka por na ka liang ka kur syiem. Naduh hadien ba la khlad 31 tarik ka la pyntip sha u sordar jong ka Raid Mawshuit. Bad ngi la ïaleit ban kynduh ïa ka syiem sah bad u syiem khynnah ka por, Maremdor. Ngi la ïa kynduh ïa ki ba ka dei ïa ki ban sei syiem haba khlad lane haba ïap u syiem. Na ka liang jong ki ki la pynbeit ha ka kur ka jong ki bad ryngkat ki myntri, ki bakhraw ki batri baroh ki la ïa mynjur lang bad la pyntip ïa ngi ka Raid Mawshuit. Bad ka Raid Mawshuit hadien ba ki la pyntip ba kin pynkiew khet noh ïa u syiem khynnah, ïa u Maremdor syiem ban long kum u syiem u pura. Ngi dang ïai ap ba ngin pynskhem ïa u ba lehse don kano kano ka jingujor na kiwei pat ki khun lane na ki kur syiem. Ngi dang ïa ap naduh ka 3 tarik, ha ka 3 tarik ruh ngi la ïakynduh, ngi la ïakhot ka komiti na ka executive committee jong ki dorbar 12 shnong ha ka hima, ha ka dorbar, hapoh ka office jong hima hi, ha kato ka por, por 10 baje. Bad ngi la ïakynduh na baroh ki khlieh nongsynshar ha kato ka por bad ngi la ïapynbeit. Ka long ba bad ngi la rai ruh kato ka sngi ba ngin ïarap ban nondivision ïa ka hima ha kaba ïadei ka jingkhlad ban pyndep ïa u syiem uba khlad noh. Te bad ym dei tang kata, bad hadien ka dorbar hima, hadien ba la ïa mih jingmut na baroh ki paidbah lane ki khlieh nongsynshar baroh kiba wan ha ka dorbar hima ha ka 3 tarik, ngi sngap ba ka long ba ym don kano kano ka jingujor na ki khlieh nongsynshar. Bad ka long kaba ïeit, kaba ïeit lynti, kaba ym don kano kano ka kyndrum ka kynram, la ka long na ki khlieh nongsynshar ne na kano kano ka jingujor kam don. Ka long kaba ïeit beit ba lynti. Bad dei halor jong kata ka long ba la ïoh ka jingkynrithuh bad ka jingpynskhem ïa u, bad la ïoh ban pyndep ban thang ïa u syiem Freeman, syiem. Hynrei nangta na ka liang ka dorbar Raid Mawshuit, ryngkat ki 12 shnong ngi la ïakynduh. Kumjuh ïa u Sordar Mawmang mo, ngi la ïakynduh bad u, ngi la ïahun. Bad ngi la ïakynduh ruh ïa ka Syiem Sir bad u Marendor ka long ha ka 10 tarik hadien ba la khlad ba la dep ban thang hangtei ha Nongrim. Ngi la ïakynduh ha ka 10 tarik, ngi la ïakren ka long ba ka kam ka dei ba ngin pynstet, dei ba ngin pynskhem noh ïa u Marendor ban ai ka jingpynsum pynsneh lane ka ban pyntip ha khmat briew khmat Blei lyngba ka duwai ka pynrap, lyngba ki tymmen tymsan napoh ka Raid Nongshwih 12 shnong. Te na ka liang u Mawmang ha kato ka por ruh u kular ba na ka liang ka Raid Mawmang u kular ha ryngkat u ïadon lang ma ngi ka Syiem Sir ba un ai ka duwai lane ka kyrkhu kyrdoh ka pyneh rngiew ïa u Syiem Marendor. Hynrei kaba sngewbha ka long ba ha kato ka 10 tarik bnai ba nyngkong, o bnai ba 11, um shym lah ban pyndep. Lehse tad haduh kine ki sngi. Hynrei kaba mih ka khubor mynta ba ka long ba la thung ïa u Syiem khlem ïaid katkum ka riti ka dustur. Te kane long kaei kaei kaba pynlam bakla, kaba pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah kiba bun kiba lang. Hynrei ka Raid Mawshwih hadien ka jingïaid jong ka por ka la pynskhem ïa u Syiem Marendor dei haduh ka 6 tarik u bnai ba nyngkong 2026 ban pyntip ha khmat U Blei ban ai ka kyrkhu ka kyrdoh, ka pynsuk pynïang bad ka duwai ka phirat bad ka jong Blei ruh hangto ngi ïohi lyngba ki tymmen tymsan ka la pdiang sngewbha ïa u Marendor ban shim kti kum u Syiem Rangbah jong ka Hima Sohra. Te kata ka dei kaba ngi la ïa ap la katto katne bnai kaba ym don kano kano ka jingpyrshah lane ka jingujor. Hynrei kumba long mynta ki mih pynban kiei kiei kiba ki long tang ban pynïalam bakla ïa ki paidbah. Bad nga buh ruh hangne ka jingkyrpad ka long bad ïa ka District Council ba kam dei ban lehkai ïa kaei kaba ngi la pyndep bad ngi la ïaid katkum ka riti dustur ba ka District Council haba ki shong hangto ka kam jong ki ka long ba kin pynneh pynsah ïa ka riti dustur. Haba ki ong ban pynneh pynsah ba ki dei ruh ban ai mardor noh ïa ka sanad ïa u Syiem Marendor. Te lem kumta ngi ka Raid Mawshwih ngi 12 shnong ngi ïeng katkum ka riti dustur kaba ngi la ïa beit ïa suk bad ngi la pynshai khmat Blei bad ngi ngeit ba kane ka shi kyntien ka hok kan ïeng. Namar ngi kren katkum ka ktien hok kane hok. Te khyndiat ngan shu shai ruh haba dei bad u Mawmang, haba dei bad ka Nongrim kaba u, ngi tip ba baroh ki paidbah ki tip ba ka Raid Mawmang kumba la pynshai u Sordar ka long u ong ba ka dei ka Nongrim. Te ka Raid Mawshwih ka dei ka Nongrim. Te ka Raid Mawshwih ka dei ka nongpynsuk pynsneh, ka dkhot syiem bad kaba pynbit ïa ka hima hi baroh kawei. Bad u Raid Mawmang ka long ba tang ha la don kano kano ka jingïaleh ka jingthew ha ka thma, haba don ka thma u Raid Mawmang ka kloi ban ïeng ban ïada ba ngin ym shah rem ha ka thma bad ba ngin long kiba im. Dei nalor jong kata ka long ba la ai ïa u ka nam ka long ba ka dei ka Nongrim. Lada ngi batai ïa ka history ha ka jingïadei jong u Mawmang bad u Mawshwih ki don shibun ki bynta kiba ngin batai, hynrei kam long ruh kaba dei ïa ngi ba ngin thad ïa ka kam ïing kam sem jong ngi. Ka kam ïing kam sem jong ngi ka long ba ka sah ha ngi hi ban ïa kyntait. Te nga ruh nga buh kawei ka jingkyrpad ka long ïa u Sordar Mawmang. Mynnin nga ïohi, hadien ba nga ïohi ka khubor kaba la wan hapoh District Council, nga la phone ïa u. Nga phone ïa u ka long ba nga kwah ba ngin ïakren. Ym dei ba ngin ïathad madan ïa kiei kiei kita ki riti ki dustur hapoh ka Raid. Nga phone ïa u ba nga ong ba lada un shim ngin ïakren da kaba shai ban ïakynduh, khnang ba ngin wanrah kano kano ka jingsngewthuh jingmut lang. Ym dei ba ngin ïathad lane ba ngin ïa pyni tang hapoh social media. Dei kaba ngin ïakren markhmat, ngin ïakynduh, dei um shym phone. Te haba um shym ka mut, ym banse ban wan ban pynshai ha kane ka sngi. Hadien ka jingpynshai na u Bah Kyntiew la ai jingkren ruh da u Bah B V Rymmai, u Secretary ka Synjuk, lem u Bah Rothel Khongsit. Haba ngi ki nongwad nia, ki nongwad kjat, ki nongwad dah, ka dei ka kamram jong ngi ban pynbeit, ban khleh lada don ba kyllon. Lane ban ïarap lada don, ban pynkoit lada don ba dkoh, ba matlah, ngi ïa sumar. Dei kata ka bynta kaba ngi wan ban pynshai hangne namar ha ki lad pathai khubor ngi ka lem bakla shibun ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Don ki lad pathai khubor kumba ki ba ba don ka jingong na kita ki nongïalam jong kita kiba bat ïa ki diaw ba um pat lah ban ai sanad ïa u Marendor namar um pat don sa kawei ka niam ban pyndep. Kata ka dei ka niam im ïa u. Ka niam im ka jingshisha ka dei kata ka bynta kum la kren u secretary jong ka council. Haba don ka thma ka wai, ngin pynkhie, ngin pynim ïa kata da ka syngkhong, da ka nia ka ktien, da ka nia ka kriam, ba ngin jop thma. Hynrei mynta kam dei shuh kajuh ki leh thma. Don kiba pynshong nongrim na kane ka kot kaba nga thoh ma nga ruh halor ka kam jong u mawmang. Ha ka jingshisha ka ong u mawmang ym don jingïadei ei ruh em ha ka thang siem bad ka thung siem. Kaei kaba nga thoh ha kane ka kot ngan shu kren, lyngkot ka long tang kumne ha kaba dei bad ka jingïadei u mawmang kum u nongbat ïa nongrim. Na ka page kaba 33. Nga thoh shai u mawmang u dei u nongbat ka niam im jong ki hima Sohra. Bad kane la pynshong nongrim na ki khynnah tymmen jong kiba tip tymmen. Mo. Ka khynnah tymmen ka ïathuh ba ki 12 shnong ne ki syiem Sohra ba ki leh thma bad no bad no ne hiar thma ïano ïano. Ki ju shong pyrkhat bad pyntip bad nephah ïa u mawmang ba un pynïeng pynkhie ïa katei ka niam im, ba un ainguh aidem, bad un puja un pukon ban neh ban ïar ka ïit ka hima. Ka dei tang kata ka kam jong u mawmang. Ym don bynta ei ruh em ha ka thang siem bad ka thung siem hapoh ka hima Sohra. Hynrei mynta ba dei ka paw kum u dei uwei dei ba kongsan eh ha kane ka kam siem bad thung siem. Hynrei kynmaw u mawmang u dei uwei na ki 12, na ki shnong jong ka raid 12 shnong. Uba dei ban don bynta lang ha ka niam im, ha ka niam ïap bad ha ka niam thang siem ruh. Haba ong u mawshut ba bat ka niam ïap, kane ka niam thang siem. Kam dei tang u, hynrei ka dei ka collective decision jong u ba 12 shnong. Hangne ngan pyni ïa phi ba ka 12 shnong ka don ha ka jong ka riti ka dustur kaba ïadei bad ki kur siem. Bad ka long siem man siem hapoh ka hima Sohra. Ngan shu pyni ïa phi kane ka dulir ka jingïasoi ïasaiñ hapdeng ki kur siem hima Sohra. Ba la lam khmat u Syiem Thriman Sing Syiem ha kato ka por snem 1992. Bad ryngkat bad ki nongïalam jong ka dorbar 12 shnong kiba ha kata ka por ba da long secretary ba Orientalist Council bad u long sordar chairman ne u soh ki siem sordar ka. Kane ka soi ka saiñ jong u Syiem Sohra, ka kos jong ka ïathymmai syiem ka Syiem Sah na Sohra kaba pyneh pynskhem. Kaba halor kane ka nongrim kane ka dorbar raid mawshut 12 shnong ka don ka hok ban shim bynta. Ym dei tang ka, ym dei tang tip khana, ïa kaei ka khana ka tip la ka tiew jingthoh ba la buh record. Bad kane la saiñ ïa ka 30 tarik bnai ba 5 jong ka snem 1992. Bad katkum kane ba la pynshong nongrim na kane ngi la rai ban ïaid shakhmat kane ka kam. Bad ngi kren ruh sha ka District Council ba ngi ïathuh ba ka jingshisha ka long kumne. Ba naduh katkum kane ka record mo, ba naduh ki por ba mynshuwa ki 12 shnong ki long ki trai ka ïit ka hima ka ïew ka hat ka duwar ka lynti. Bad ki long ki nongbuh syiem nongpynskhem syiem hapoh ka hima Sohra. U mawshut u dei u trai seng trai niam jong raid 12 shnong. Lada jia ba ïap noh u syiem, ki khynnah syiem kin ym pyntip sha u mawshut trai seng trai niam jong raid 76 12 shnong. Bad u mawshut pat un khot ki 11 shnong ban ïa pyrkhat lang ban pyntip sha baroh kawei ka hima. Bad ïa kane la pyndep katkum kane ka jingbadon ka jingthoh. Katkum la kren secretary jong dorbar raid mawshut. Nangta uno uno u long syiem man syiem u mih bteng um bit ban pynsah pud pynsah ksaiñ hapoh ka hima. Hynrei u dei ban pynkhuid ïa ka met u syiem ba la ïap. Kumta katkum kane ka record, katkum kane ka riti dustur jong raid 12 shnong. Haba ïap u Thriman Sing Syiem, ki khynnah syiem la pyntip sha u mawshut jong ka raid 12 shnong, bad u mawshut ruh la khot ïa ki 11 shnong ban ïa pyrkhat lang. Bad kane la leh katkum ka riti dustur ba ju don hapoh ka raid 12 shnong bad hapoh hima Sohra baroh kawei. Bad ha kato kaba ïap u Thriman Sing Syiem u sordar Mawmang u don lang ban ïa pyrkhat ïa kane ka kam kumno ban pyndep don burom bad ban thaw ïa u syiem na ka noh kum u syiem ha ka rukom ba ïa khuid ïa bad ïa shongkun. Ka Raid Khadar Shnong Mama ha kato ka por ka leit kynduh ïa ki kur Syiem Sohra ba kin sei syiem bad ki kur syiem ruh tang da kawei ka sur. Ki la sei ïa u Maremdo Syiem ban long u syiem ban mih butli ha ka jaka u Khlimansing Syiem ba la ïam noh. Ïa ka jingsei syiem ki kur syiem ïa u Maremdo Syiem la pdiang da ki 12 kur. Ka mut ki 12 kur baroh katba don ki myntri ha kato ka por ki don phra kur ne khyndai kur namar ba ki don myntri ki mawpat jied pat thung ruh. Kat kiba don ki la mynjur, ym don uwei ruh uba pyrshah. Bad kiba khraw ki hima Sohra ruh bad ki la mynjur ruh da ka dorbar hima Sohra ka long ka 311,225. Bad sa shisien ngan ban kane la pyntip sha ka shisien. Ïoh ki ïoh ngi lyndet na ka tang long shisha. Te u Maremdo Syiem hadien ba la ïoh ka jingmynjur na ka dorbar hima ban mih butli ïa u Khlimansing Syiem la ïap. U la pynkhuid ïa ka put ka ksain da kaba thang ïa ba sah u Khlimansing Syiem la ïap ha ka 511,225. Kane la leh katkum ki kyndon jai pa jai, khlem la leh lyndet, khlem la leh kyllut, khlem la leh kaei ka kam. Namar sngewthuh katkum ki jingïaid jong ka por. Kaei kaei ba ngi leh kam don kano kano jingthut jingkhoh ha ka por. Kumta haba u Maremdo la pyndep ka niam ka rukom thung syiem bad thang syiem katkum ka riti dustur la buh da u Laisnong Shuwa Mynshuwa, ka Raid Khadar Shnong ruh ka la pynskhem ïa ki nongsyiem jong u da kaba ai ka nguh ka dem bad ka kyrkhu ka doh da kaba hiar Blei. Kum ïathuh u Secretary Dorbar Nongshwet ha ka 6 tarik bnai Nyngkong 12,026 ha Nongbah Nongshwet Khadar Shnong Hima Sohra. Kumta ka dei kane ka bynta kaba nga sngew ba ngim dei shuh ban kren kijuh kiba ngi kren shuwa. Hynrei ka dei ka kamram ba ngin pynpei shkor ka dei sngewsih ban pyrkhat kumno kane. Namar teng teng ha ki jingïasngewsih media, ha ki jingïashaw bakla, ki jingsngew khubor nangno nangno ngi pynïalam bakla ïa pynba. Don kiba ong ba u B.B. Rymma ka mut ha ka kot u thoh da kawei, ha ka khubor pat ha ki kam u leh da kawei. Kata ka dei kaba ngi ïohsngew bad ba la mih ruh ha ki lad pathai. Nga don ban pynshai ha ngi da ka jingthoh ha ka kot ïa kaei kaba ki kren ka mut imat ki khlem da pule bha ïa ka kot, ki shu ïohsngew tang da kaei kaba mih. Ba ïohsngew na kiwei ki pynheh ïa kata. Hynrei nga don ban ong kumne haba ïadei bad ka jingtynrai jong nga ïa ka District Council halor ka jinglong pyntrei ïa ka riti dustur jong Hima Khasi hi baroh kawei nga don ban ong. Te katkum kane ka kot kaba nga thoh sngap ngan pule ka page 188. Ka bynta ka khanatang jong Hima Sohra kaba mih 1995. La thoh shai kane ki pyntip ba ka jingtroiñ ka riti dustur jong Hima Sohra hapoh ïa jong District Council. Ka motto lane ka phang pdeng lane ka mat treikam jong ka District Council kaba ha khmat eh bad kaba kongsan tam eh ka long ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur kum la buh la seng ïa u Laisnong Mynshuwa. Hapoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, hynrei ha ka kam ban kam long kumta. Lada ngi phai bad bishar bniah ngin shem ïa ka rukom treikam jong ka District Council ba ka long pynban markhongkong na kitei ki jingmut jong ka. Ïa kane ngi lah ban ïathuh shai lada ngi ujor ïa ka Hima Sohra ha ka por ba synshar ka sorkar phareng bad ka por ba mynta ba synshar da ka District Council. Haba ïadei bad ka jingjied ne thung syiem hapoh Hima Sohra. Ka bynta kane wei ka sorkar phareng ka ïaleh katba lah ban bud beit bud lynti ïa ki riti dustur kiba la don lypa. Bad ka thaw ïa ki aiñ ki rule kiba ïadei bad ka riti uba rim uba jah. Hynrei ka District Council pat ka pyrshang ban pynïaid hima katkum ka jingsngewbit jong ka. Katkum ka Appointment and Succession of Chief and Headman, ka District Council ka lah ban thung khlieh nongsynshar hapoh hima da uno uno. Bym dei na ka jait syiem ruh kumba ka leh mynta. Ka bynta ka sorkar phareng kam pynskhem syiem lane ai sanad ïa uno uno syiem. Kum lah ban pyndep ïa ka riti dustur niam ïap jong Hima Sohra Namar kane ka dei ka riti dustur ba la buh la seng naduh shuwa mynshuwa. Katba ka District Council pat ka pynskhem syiem ban ai sanad ïa uno uno u syiem la jied kam u sniew. Lada uta u pyndep ne um pyndep ïa ka riti dustur niam ïap jong ki. Ka bynta kaba lai, u hajan manik syiem ban ïoh ka jingpynskhem ne ka sanad u hap ban pyndep ïa ka riti niam ïap jong ka hima da ka thang ïa ka met ïap jong ngi jong u katdang. Syiem, namar um shym la ïoh ban thang ïa ka met ïap jong u Syiem Ram Sing bad ka sorkar phareng ka sa ai sanad u. 1887. Wat la ka jingshisha u la long u syiem naduh 1875. Bad ka bynta kaba lai kaba u ka District Council pat kum ma ka long. Ngan kdew hangne, u Freeman Seng Syiem u la shah jied syiem ha ka 19 tarik u Jymmang 1983. U ïoh ka jingsanad jingpynskhem syiem ha ka 25 Risaw 83. Khlem don kano kano ka jingïathoh ha kaba ïadei bad ka riti niam ïap. Pynshai ka long halor ka jong ngi khubor ba nga kren ïa kaei kaba ngam thoh ha ka kot. Hynrei kaei ba nga thoh ha ka kot nga kren pynshai ka District Council. Namar kumba ka long haduh mynta ruh i kumba ka District Council ka mut ban ka pyntroi, hynrei ba ka mut ba pyntroi, ba pynhalor ka riti dustur jong ki hima Sohra kumba ka long mynta. Kita ki dei ki jingkwah ki jong nga ban pynshai ki kata. Da ka mynsiem kaba jong ki ïa la ka jong ka ïit ka hima jong ka hima Sohra ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga kum uwei na ki nongshong shnong jong ka Raid Phra Shnong, kaba baroh baroh ngi tip hi ka dei ma ka ka nongseng ka nongdang ïa ka hima Sohra ryngkat ka jingtrei jong kiwei pat ki raid ki shnong. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ban peit bad ban ïohi ha ki lad pathai khubor bad ki lad social media ba ki la mih shibun kiei kiei i kumba ka riti ka dustur ka niam ka rukom jong ka hima Sohra ka dei ka kam ka kam thamula. Ha ka jingshisha la seng ïa ka hima Sohra ha ryngkat ka niam ka rukom bad ka riti ka dustur. Te kaei kaba kwah ban ong hangne ka long ba ngi ïohi ba teng teng wat haba ka dei tang ka kam pohieng kaba ngi kren ngi pynbeit ka la mih noh ka jingïathad ka jingïadie shaba shalait kaba long kaei kaei kaba sngewsih. Bad ïa kata ruh ka mih na kita ki raid ki shnong kiba bat ïa ka riti kiba bat ïa ka dustur. Shi kyntien kum u nongshong shnong jong ka Raid Phra Shnong ngi tip shai, ngi ïohsngew na ka khana bad na ka jingïathuh jong ki riewtymmen ba hapoh ka hima Sohra ka jong ngi ha ka riti long syiem man syiem ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi hap ban pyndep. Ba kaba kongsan ka dei kata ka niam ïap bad ka niam im. Bad ngi ïohi ba ha kine ki sngi ba mynta ka la don ka jingphalang ha kaba ïa i bynta iba long i jingshisha iba rit eh iba ngi dei ban ïa pynbeit tang hapoh la ka jong ka kut ka adong ka jong ngi. La ïa thad madan shane shatai ba la leh ïa kata i mat da ka jingsngewthuh bakla lane da ka jingshai ïalam bakla. Da kaba burom kumba ngi tip hi hadien ba u syiem u la pan noh ban pyndep ïa ka niam ïap lane ban thang ïa u syiem katkum ka riti ka dustur bad ka niam ka rukom hapoh jong ka hima Sohra ka dei ka rang. Bad hadien kata pat ynda ba la pyndep ïa ka niam ka rukom ban pynkhuid ïa ka met kaba sah, kaba sah ka long ba u syiem u ban shimti ïa ka khet u hap ban hiar hapoh ka Raid Mashwit ban ïoh ïa ka pynsum ka pynsleh, ban ïoh ïa ka kyrkhu ka kyrdoh, ban ïoh ïa kata ka nguh Blei ka dem Blei bad ka ïapan ka ïathong na U Blei Trai Kynrad lyngba ki riewtymmen ki riewsan jong ka Raid Mashwit Khatar Shnong ryngkat ka jingtreilang jong ki 12 sordar ka jong ngi. Bad hadien kata ynda ba la dep ba la biang katkum ka riti kaba mut une u syiem u la long u syiem uba pura. Te kumba ka long mynta ruh ngi la ïohi shai ba ha kaba ïadei bad ka jinglong syiem man syiem ïa u Bah Im Mariamnor la dep ïaid katkum ki lynti naduh ka kur syiem haduh ka dorbar hima bad haduh ka Raid Mashwit Khatar Shnong la pyndep ïa kane. Bad khyndiat kaba nga kwah ban pynpaw hangne ka long ba da kaba burom ïa la u jong u hynmen u para kaba mut ka Raid Mawmang kaba dei ma ka ban pyndep ïa ka niam im kumba la pynshai kumba la pynsngew da ki riewtymmen ki riewsan ki jong ngi ka long ba hadien ba la ïoh ïa u syiem ba pura lada don kano kano ka wit ka wah, ka eh ka khia ka shon ha ka ïing syiem, ha ka kpu syiem, ha ka hima. U syiem u kmie ryngkat ki myntri bad ka kpu syiem kin khot ïa ki ban ïakhan ïapyrkhat, ïakhnong ïabishar ban lait kano kano ka jynjar ka jyntra hapoh ka ïing ka hima. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.